Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Singer and Dancer Association ka khot ka weri ginong ruai ginong shat bani shimta shakaran sani ko Singing and Dancing Superstar Season 1 ka audition kan long online bat kan senang dodo ka shitarik ujemmang arhajar arpulai bat kan kut ha ka live hoi tarik ubnai jemmang arhajar arpulai ka bayrung nakabenta ki barwai bat shat solo kan long 6000 tingka nakabenta ki barwai bat shat duet kan long arhajar tingka bat ki barwai bat shat group kan long arhajar tingka Kasing khadu banji di kinong job kan long ka khatar tarik ubnai nai lar arhajar arpulai bat an penlong live. Ki khusnam na kabenta kinong job ha ka yako prai kilong first prize sanpho hajar tingka bat ki sernot, second prize laipo hajar tingka bat ki sernot, third prize arpasan hajar tingka bat ki sernot bat shibho tali ki khusnam ba ai sobha nani ki consolation prize. Ki khusnam na kabenta kinong job ha ka yako shat kilong first prize sanpho hajar tingka bat ki sernot, second prize laipo hajar tingka bat ki sernot, third prize arpasan hajar bat ki sernot bat shibhotali ki khusna man sam sobha bantep khampanya phun ho number khandai lai hriu saw khandai nyo khandai san Kublai pi baro ka Singer and Dancer Association ka khot ka weria pi kiru dan sap jong karwai ka sha karen sani ko kabala ai kerteng Singing and Dancing Superstar Season 1 audition kan sedang nadu ka shitarik jong upanai me arjar kulai bat kan kut ha ka live way tarik upanai me arjar kulai bat kan dei dak online nakabenta ka semi final pat kan sedang nadu ka live tarik upanai June arjar kulai bat kan kut ha ka live tarik upanai June arjar kulai bat kan iru kan dei dak online nakabenta ka grand finale pat kan long ha ka khat tarik upanai August arjar kulai bat kan dei bet live on stage de ya kajaka an sa pantip hadian hai ban penong ya ka final ka bayrung na ka benta kinong ruai kinong shat gani ka competition ka long na ka benta ka solo kategori ka long 6000 tengka bat na ka benta ka duet bat group kategori kan long bet 4000 tengka ki khusnam na ka benta ka dancing kilong ka first prize kan long 1000 tengka harangkat ka sernat second prize kan long laipo hajar tengka harangkat ka sernat but third prize arpsan hajar tengka harangkat ka sernat but kindon ru shibhotali ki consolation prize naka benta ka khusnam ha ka singing kinlong first prize sanpho hajar tengka harangkat ka sernat second prize laipo hajar tengka harangkat ka sernat but third prize arpsan hajar tengka harangkat bat ka sernat but kindon ru shibhotali ki consolation prize naka benta kani ka competition ban tip khamnya shaphang kani ka competition singo bah call yaw new number khandai lai nriu saw khandai nyo khandai san kublishi bot